Hibnai menshua ia kendo hagani keju kajaka bat ngim shim kmi denti bangini kendo biang sahisian hagani keju kajaka hagani keju kelempung bat ngi kermen bat ngi ngejru banangi syakmat nginamyo syu ya kebakum kane kaji kendo lang namar kalong ke bapang nuat bangini kendo man na kapor ha kebakum kini kajaka na kebenta kibakum kini kijak jingja hakini ki kindiat benai habangi pai bat ni pej shiki e belaja hakini ka ribat kini ka jela ka jongi haka life way terik jong ubnai me ni pej ling baga news bakadon ka jing sya penyap yaki arut ki khon jong ikong karbuki life way me arbu kundai terik ujun ni i biang sei ka way pat ka jingja ka jing sya penyap jong i happily nong cloud khat sau terik jong ubnai September pat ya ka jing sya penyap jong i hybrid insafira lingdo maunai bat menta tang hadian katu kat ni tayo sai ka ni ka way ka jing sya penyap ka bashir khay bat kata kalong ka jing sya penyap ya i hybrid Krishan bor karmudai tang khendiat biang hang tu ngi sai ka tu ka jing sya le be ejat bat ka jing sya penyap itu i kentai nang the ko hybrid nang the nari boy haba pai shikini ki jingja baro ki baja hagene ka jilla ka jongi i ba ka don ka jingma ka ba kraw ba ka ba ap yakini ka ri bat yakini ka chat benriu ka jongi ngadan bon ki eke ban kren tang ba ka de ka program ka bangila pen bai kerpang tang na kumta kani ka kam dengan am kren lut menta ka de tang ka jing pen pau hapreng jongi lang be bi we haba ngapai syaka census ya ka jing don brio jong kani ka jilla jongi aga snem arja khatwe katkum ke records ka poi kumba arpo pralak menta ka jilla ka jongi lada kambakla kan poi sya hapo saupolak bat ngampir katnong i perkhat bai kan ya katkum ke records ka statement ke bangingi i lengba ke records ka longba kumalai lak ki kena khasi jongi ki yadi drugs lailak sai perkhat parai posia lai pusan hajar tam ki kenthei khasi jongi ki yadi drugs kita ki dei ki bangi iyo jingkhen nyempat bu jingkhen nyempat yo jingkhen ya ki nong khai ya ki wei pat ki bedi drugs bat i kumba kadon kathma kabawan na po na kabanta kani ka ri bat kani ka jilla ka jongi ngai shirkai ngidei ka jilla ka baret pahit tam henrei suki suki lada kalong kumne bat ka yaja kumne kadon ka jingma ka bakraw ka baap ya kani ka ri ka jongi bat ngi pai shi kani ka ri ya kren om tang ya ka jing sya penyam ndai tang ha ka rekos jong mentau snem phani kadon ka jing sya thombor yi kenthei kadon ka jing sya le ben ya ki khun khna dagi bahayeng ki basam kajur shibun ki jaj jing sniu ki bangem la banjer lut hagani ka miet chom kani ka por but the boy she say fe kadon ko ka jaka la jutip ya ka the place of zombies ka jaka ba im ki zombies menshwa bang apik ki zombies nga perkhat bagi dai tang hapo television bat kani ka jaka ka dai hang thia Afghanistan ka has street menta ka perthai how drugs ka jela hang thia ka bo ya gitu kinong di drugs ha ka wei ka tanal ka kenja mo kenja krem bat pin pek ya ki ishir khai kila thliulut ka dur ka dar baro ka wei ki ksawru ki di drugs ha ka jaka but ima lada kani kajing ya di drugs kajing kenre kajing sniu kadangai ja kani kari kajongi kanom slam show bagani kari kajongi kan kelalong kari jong i zombies
Shibnai mental asaus ni. Kalayat ke kes jong I hybrid in Safira lingdok maunai. Bat ni ai kuble ya ke police department kala trish tomha ban wat ya kita ki badon kiti bat ban wat ru ki dau ten rai ha ke bede bat ka jing sha pen yap ini hybrid. Hendai tang ka jing pen pau ho ni ai kuble kerpang ya ki. Hendai hadu menta ki bhayeng ki bhasen ki kime ki kpa ka shnong ka thau ka ri pat ka chak reu baro kwe kam pat hun setia ya ki report bala ai na ka police department hadu mentangi sipen pau kunta bat ni ken tujur sesien ya ka police department hagi jingelam jong iba vivek sien ba pen yo no kam kloi ka hok na ka mentai kini ki hybrid in Safira la club no in don show of deng jengi kindiat pat na ka mentai I hybrid kershan bor karmudai lalap ya ka met ka jong ikum tu bat ni song thu bila club ak pratarik jong uliu penai bat mentang kalayan sposi hadian kini ke jinjang hoi ni I sisai ke jing tristom mila keli ki rang badong ke jing tristom jong ke police department henry ngadan ban om bamenta kalaya sposi kini ke jinjang I kapasusi kalong bahadu menta umpar laban kem ni kini ke badan kiti haga jing penyam yau hybrid kershan bor ngasudan ban om ba ka we pokoi ke ski kalong ke bakodor sposi kalaya menta bat lada kadang ya buhun ski ni kinong song snong hapo jong ke snong idang don na pedeng ke jing song sier ngong ye kata na marba kita uneka kibale ya kini ke kam ke besyirke kidang don ha pedeng jongi kidang ya dang yeng ha kini ke snong lani wat lagi marjan snong bi jongi namar kata ngong ba kadon ke jing mah te ki kime ki kpa menta kidang song sier ka snong ke song sier pan perkhat ya kini ke jing ja yu ne hybrid kershan bor haba pash kini ke jing ja hoot na kaliang I sembut menteri I lapan pau ya ke jing kren jong ke jing kentu ken pam ya ki kime ki kpa baki dei ban sumar ban pet perman pikir ya lagi jong ki kun ki kiti Hendai ni sidon ban pen pau kum kinong yalam jong kini ke snong ba kai long yen ke jong u hybrid kershan kadai ke long yen ke baduk bat uni ukun hep undai ukun ubadan kini kepa ndai ka por ke badang red ladai bandu no ya lagi kini ki kepa ke jong u na kata ka daw ngi kentu ya ke government ya ke sarkar bahkan perkat omtang bahkan syukentu ki kime ki pa ban sumar ban pet benya lagi jong ki kun ki kiti ndai to kan syong ban perkat kerpang ru na ke benta gitu ki kun ki beladu no ki kime ki pa ki jong ki hoi ki don ki long yeng ke ba ki babiang ki babet ki bala ban shimpi bat sumar ya gini ki kun ndai ka sarkar ka hat ban perkat mai pat na ke menta gitu ki long yeng long sem ki bomla ban kershan ban sumar ya lagi jong ki khon ki kiti kum ki nong yalam snong ni thu pi ba ye kren bi rang ba snong I pangnut ke mensir bani I bagi kena ki ba dangret karta jong ki kadang de karta ban late school henry dangret ki la du no I ka hok ke jong ki kata gibi ong ka hok ban puli puti the right of education dang kena kila day ban trei dang kena kila day ban belang namar kata ngaken tu ya ke government lingba ke social welfare department bahkan perkhat mai ya ke kam bat bahkan don ru ke budget ke bakerpang na kaliang ke government na ke menta gini ki long yeng long sem gini ki kun hep ki baret kita do no ki kime ki kpa ki jongki
Sai siang ni ai kublai ya ke police department. Nila ai ke keti kadiang ya ke keti kamon nak kaliang jongi kong kesnong. Pat nak kaliang jong ki senglong keme ki seng samla baro. Pat i kerpat ya pi sai siang. Bapin kampen step panwat iki bedon keti ha ke jing syap penyap ya ini kun hab ibarat namar hadu menta ni dang song siir pat berkat ikani ke jingja ke bashir kai ni kum kino yalam shnong ni kenturu ya pigi kemegi kpa bapin da pek perman bah ya lagi jong ki khon ki keti ki jong pi wat nom ya pen bun kam thamban pek ya ke e ke baja ka long yeng jong ki wei Teng teng nilai pun bun kam pat palat ban pej ike e ke baja ha ke long yeng jong ki wei. Ni bun kam ban pej ike YouTube ban pej ke e ke baja shi ke wei pat ke shnong. Teng teng kum ki kme ki pa nila klet ban penlut ike por ke jongi ban pej yala ki jong ki khun ki jongi ki long kumno. Hikai iki khun penlut por bat ki. Hikai iki ha ke por ke badai. Namar ada pimtre banikai kini ki khun ki jongpi kadon ke jingma ke bakrau bat ke jingma ke long ba kini ke perthai kan se hikai ki ondala hikai kini ke perthai ki kin nom hikai ke ke babha kani ke perthai ke bangi em ke long ke basnio kan hikai tang ki ki basnio yo alan banyakren bat katu kat ni ki long kemi ha posnong Bun kilong kemi ki bayam pai donut nakam ta ki khun ki kti. Ki don le ki khun ki kti ki ba shim kabu. Ya ka jing bom le school jong ki kemi ki kpa ha ka ni ka chup ka bangi ni emanta. Ki don ki khun ki ba tam sneng. Ki don ki khun ki bom tre ban ko ngo e ki kemi ki kpa. Nia kendu e ka tawat hala ki jong ki yang ki sem ki jongi. Ni encounter ni kendu e ka bakum kita ki jajing e. Ngakan tu namar kata ya pi ki khon ki kti ki para ki hinmen ki samla baro jong kani kishnong bapin long kita ki khon ki bako ngo ila ki jong ki kme ki kpa ki jong pi namar ba ki kme ki kpa baro ki rangba aku ki ski kin salek no nakani ke perthai kalau we jong kani ka ri pat ka chat ben rio kadon ha ka kti ka jong pi le don akor ya don akor Wanra biang ya ka burom jong ka shnong ka jongi wanra e ka burom na kam nakani ka ribat ka chilna ka jongi kanang ba ka bakum kini ki jajingja kinom jashu akani ka ri ka jongi asosi ban perkhat syapang kini nong ba shilong ngalayo ban lek ki babun ki jaka anod east kadai tang kini ka nong ba shilong ka jongi bangila ban syam ya baro ki jatan rio Kiai kejat benriu ki bangi ngenam syam makani kanong ba ke jongi. Namar katangi hab banong pikir, hab banong adka, hab bandat pej permani ki baro ki baca saudong. Kapor kala dei ki kime ki kpa. Om tang ban shu ai like dot ila ki jongi khun ya ki baki ki dan kam. Namar ka jing ai like dot palat ka kelalong penban ka jing like lan ya ki khun. Ngadaya kren bat katu kat ni ki rangba. Bahaswa jong u covid i ba karkom pendan kam yakini ki mobile phone kam pat dai ki khon habawan u covid hoi kaladan ka jingdon kam na kaliang ka government atau ka foreign ba ka education department bakal along compulsory ban ai ki mobile ki khon henry wat hadin balakut u covid ru ka penlong penban ka jingdon kam ka bahkmat ban ai mobile ki khon ki kti ki jongi Tiga kerpat ya pi kamtam ngani kren dang shen ni kene ikong donar idon hang ne ba ki keme ki kpa ba pisneng ki khun kam dei shu ka por tang ban sneng ndre ka jinglong jing im ka jong pi ka de ban long ka nuksa ka ba ba ya la ki jong ki khun na ke ki si ken nom pet ken nom skap ya ke ba pi kren ndre ngan kren ni ka jing sha ka long ken pet ya ka jinglong jing im ka jong pi ka ba man na ka ski Nama ka jinglong jing im ka jong ki keme ki kpa ka long ka nuksa ka khubor ka ba khambha ban ye ka ktien ka ba ngi kren nama ngayolar pan kendo ikatu ka ni ki khun kena apo ka shnong ki samla ki bom ju ban shong hala ki jong ki sam ki jong ki nama balai tang sudai chi yang ka tap tang da ka jinga mai ka tap tang da ka jinga ka ja ka jinga sho
hapdeng gi kime gi kpa namar kata nang ni shikman katkum ka jingya jong ka ni ka por ni hap ban long ka nuksa ka babha na kam na ki khun ngadang kren ni ka ni ba ka jing sumar ki khun ni ki ski kalong thek kum bi pat isem ibaret ha ka khti ka jong fi ada pi kem itu isem ila ban yap bala pi pensen jori ka khti itu isem ila ban her na kata kata ni hap ban long ki ba stan ki ba shampang bandon ke jinga dei ke bajan bat la ki jong ki khon ki kti ki jong ni ti tang ki ni ki kintin ki bakhindiat namar bari ke program ke bakerpang ke bangi penbait na ke benta ka jingken mau et ke jong ni sai sin ni ai khublei na ke benta ikong dona iba pelai ke por ke bakor do jong i pedeng ke por ke bringkot bat nganget bangi lai kren bon ki ek bat i bat nginget deng ba ka child rights jong ke government ke jong ni in sayo shibon ki jingarap na ke benta ki khun heb ki barit ki jongi hapo ka shnong ki jongi ngai khuble ru na kamta imam amprin lengdo ikong amprin iwe na ki minister jong kani ka chilla ka jongi walem don akman idon na pleng jongi imwan ang ni omban yala politics rei na kaliang ikong jasmine ila pente bin wan iwan kum iru shimat ban pen pau ye kijing sokia halor kani ka jingja ka baja ka shnong ka jongi ai khuble ker pang ru ya kinong yalam shnong ha ka jing alam ka jong